ki khubor ka Bate TV. Lawan Rashaphi taka Frank Motors. Visit Frank Motors or call 7045207973. MIT University of Meghalaya. Our admissions are now open for the academic year 2024-25. Explore our best courses. Experience global collaborations. Apply today. Ke East West Group of Institution Bangalore kebeladon kemasan post MA bat ke bapau baha ke kod admission na kebenta ke nursing and paramedical course yang jingtip bakambanya kol hakini ke number harum. Ka Grace Institution Bangalore ka college puli nursing ka babhatam na kabenta ki kena ka Meghalaya kala play ya ka admission minta. Hakini kisngi kedok kamenta hakaba ki babon balang kinthopru ya ka sarkar hakaba nalor ki nongrab lapin chluru wat ikisamla klamkam ban phai khmat no shiki kamla jong kinthopru ika kamri jingri khamtam benri masi snyang barkis yar ki bangim palla ban pendap tala ka jong ka jalla Henry Kishnong Mauring keneng menta kinong ri jingri kidon hapadeng kijing arta tien ban beteng ya kanika kam Namar benta labun benai kimdon shu kibrio jong katanan animal husbandry and veterinary hakaniga shnong kibla tip kum ki veterinary field assistant kibanwan kmi bat sumar yaki jingri habagi pang shitam kumta kaniga jingbam don shu ki veterinary field assistant hakaniga shnong menta ki nongrap bat ki samla jong shnong moring keneng kidon hapadeng jing sngo benyaw bat ki jing artatien ban beteng yakaniga kam namar ki tieng hakajaka bikin yo nong le se kindu nong penban Ingi ki nomor kuneng buan ki kena samla mentaru ngi shim ya ka kam rijngri kum ka wena kalat kamai chakpo ban i ka sarkar ka i kalat kalti bangi dai banya rijngri ka wena ka kalat ka ban ai kam ai jam bat buan ki samla jongi kini shinong hak shinong jongi bat ki ire marjan ngi shim ni kalat ban ya kamai ken te kum balong menta usnam ngi ladu ya VFA nani u veterinary field assistant kaba ngitip ubala banwan Sheffield kumut segisam gojongi banri ban sumar yaki jingri gojongi lakalong snyang kasyar masih bat komta terter ki bedona gajing pang gajing stom bat kumjoru haba kiwan ki expert ki ba tip yakani ka yak benta ngi i bakacingkot kawan ndrei kumbolong menta ngi kibari cengri ngil atieng ban bu namar balai tang kibriu nak sarkar kimdon ban wan ban pit ban khmi bat khamtam ban sumari ke jingri ke jongi mar ladang ribun rubun kum mencam stem ngi syamba hakimasi ki pangi gani ka kata ka LSD ka lom skin disease ka bang ngi tip bat kani ka jingpang loong ba kala sar ke jingri jongi henre da ka jingdon pat jongu VFA kemut kita ke sedang pang mars ndem ia report seki te kumta ke niyo ka jing ada ka babiang bat ngi tieng ne khmat ada CIA ki klam la kalong aksenyang ka masi kasyar ada wan klam lada ngimdon ya ki nong tre ki babiang ki wala ban wan Sheffield syaki sam ki jongi habang idon ka jing pang jing stom iting yo ka wan ra ka jing do ubakra bat ka jing yap ha ka jing ti ki jongi te ngiru kerpat lingba ka ni kalat ya ka ba ka department kan pak koloin mardor ya ki VFA ban wan ban bondon hani hasinong jingi khnang ba ngi kinong ri jingri ngin syam shu i kata jing jincar hakam kabang ni trai